Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka MOKAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. Ka seng ki trai kali bad ki nongñiah kali ba la tip kum ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association, South West Khasi Hills District, hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Robin Singh Wahlang, ha ka 30 tarik u Jymmang 2027, ki la hiar sha ka shnong Sakwang, Mawphuli bad Kensohshan ban ai jingïarap da ki tynsop ïing sha ki lai tylli ki longïing kiba ki tnum ïing jong ki ki la shah lieh noh dang shen ha ka eriong erngiet. Kane ka kynhun ka dei kaba ju noh synñiang bha sha ki lanot kiba ïakynduh ïa ki jingjia kiba sngewsih hapoh u pud u sam jong ka South West Khasi Hills District.